Halo, Baret. Yes, about section kublai. Play video isnat banyak seperti nama ada mentai banyak kita ada kesan bahai PVP mah. PVP Oh, di way boleh bah job maka sem pra. yes. Ni ko aro banyak je kesan lang napi. Di pilat ni menwan lang ang video sinema aku bangil aku ada pi. Menwan kesan na film ko nak sor lo penwi tak smi. Ba section. Mesko apa nong ipi kumni kublai sibun ba fila kan mau le minga bon kharsuba aku bangan don rekat ni kesini tambah sulung bagi mi kikam ki pamla ban kiar. Oi. Dengan nomla ban don rekat ba pi ba katim. Dengan ai tang jiket bo kerwen. To boleh don rekat bo kerku yo ni jing temu bijong pi. Oi. Kamtam pilalong saya taka nuksa mo. Oi. Na ko banta kani ka juk manta ya ko bangit scam ba. Wanda ka film ka jong fi ban sapen mi manta ka long ka kerteng mo itip ba ta khawa nok sor tengah ngit scam ba ki bru ki numpik negatif. Oi. Abri ta kerteng ndai ngit scam ba ki riu don sap ki ba snai ki film na ni ki ba compose ki jing ruai ki don na ka jong ka jing thmu ba ngit scam ka taru kan sen clear message kan don ka kan long meaningful mo. Oi. Kan don ka jing mut ba ngit scam ba kani ka jing sna jing ni film kan penmi ya ko ha ko ga singi ha ni ka ri ka jongi mari ba pun ba ki don ki la ka jongi sapan penmi ki film per Oi. bangit scam ru ba nginum film shu ya ka ba kari jongi ru kan don ru da ka industries la jong ko bolong ki wei pat mo ki film industries Oi. ha ka ba kan long ko wei kala kalenti ka pan penyo kam yo jam ki kun sama namar kani ka juk minum la pan ap kiminti tang kam sarkar ti ki sap ki phong ka ba ma pi simet ka ba ki briu simet ki jing thau jong blai kan long kalenti ka pan long ka nong muna ka balong ka jing mentoy ha ka jing im joni ka pertai mo Oi. kita mo squat ban bu ka jong pi Ni ko ban yo ka kuwar na ki ka sin ko na sor pi sutu kumno kay giting senang nang ne pi sutu kumno. oi e mola dengan 4 UI ta ka film ndai sisin bangi pet bangi osngo ya ta ka kerteng khawa nang sor Oi. sila si ka jinglong briu ngina ban perkhat negatif mo ko mo no Oi. tinrei ko mong mane bangi scam baki briu ki bran kti kum ka team chungki artist ki jong fi ki bran kti ya ka ban snai ki film bangi scam baka don ka jing thmu ka ba shalde ha ka bangi scam ki briu ki ban wan hani sngi ken bishar patkin sa ai ya kata ka jing pan pau ka jongki la ka film ka long ka ba kumnu ka ban tho shei ha bangi scam ba ki ki long ki ba ki bangi kermen ba long ki ba Kemudian ni sutu ba dalam tak ada yakun ban yo ya ketika si ya ka echadil majo kari India isim em ba ki film kasi di kui ki banta ban support ya kene ka bata ki kum ba long ka ba jala kadang opportunity palano ka ka sarkar India ba kana pan penrung apa ka khanit ka ba pra namda ni ka recognition of Khasi language kawangi scam ba kini gede ki banta part and parcel kumno ban substantiate kumno ban support how bede ba kata ka jinglong rispa how bede bat ka ktin thliet bat ki kini ki ki jing penmi ini ki film ru kan nei ko wei ka banta ka ba lesingin penpau ya ta ka jinglong kraw kum ka bantu bangi scam ba ni ka e chedul ru ka ban include ya kan ni ka Khasi language ru ni don ka jingkan ban ka scam ba kanum Slam siu, bukan penjelar siu, nak kalian ke sarkar India, pangit scam hiru, kalau kerja mentoy, lembak ini ki, film ke penmi, lembak ki cingruai, lembak ki, wei deh ki pan support ya kan ika, jing dawa apa jing community ki jungi hak wei dia pun ika, i cedul, lembak amut ke Khasi language apa ki cedul mo. Kemudian penkut no ya kene ka sikit box tu fi te show penkut ka ai ke sikit pat fi pa kumba pa ni ke tu mata kita sanya wa ya ka seng VVP mo Dikit ke sikit pat fi ki par di benda kumba ni kesan lang par kasi Ngangit pak ngakarban scam baka seng BVP apa jalam je ba arden mila ba sai mai kan long ka seng ka ba compare na pren ki wei pat bat ki brio ki ba don banta bat ka seng BVP nadu ki candidate na ki mo economic mat ki bangla jit manta saung ki bangla sa jit pa ba saungut bat manta ngi pengkre ki MDC MP ngit ke bangni ki brio ki janai ki bakan sai hoi mano jelong brio num lai ban yo ki janai ni janai le ta mangi yo ki brio ki bakan sai kram bangin ang yo ya ka ban
pendep kata kejing temu ko bangiya sta kalenti ka thong nomor pa san thui tali kisnem playai ngemi I bandang kejing kermen ti nomor sakadau ngi don kita kejikut jumut pa ngi kum ka seng apo jelam jeparden kalong ka seng ka ban ai jing kermen ba ka balong ka seng ka ba compare na paling kiwai pat ka bangin nang yo pat eta kejing kejing ini ju kibriuru pat mangi kum ki pranong ila mapo ka seng ha bangin poi khrang mangi la pat poi pat sata ka thong ka bangin angdo la slem pa Kebelis pun baret ya ka ticket box ng fi baret. Polisi pun itu pak section mo. Kalau